kumno ublay ubadapt da kajing isen kabor bat kajing ich kabomdon putshu udang sya ya kita kajing ya kita kajing jandar makin wan ha kajing im kajongi menta kasngi ngin yakren sipang jongani kabenta kaba ba omban pen kelumar yang ya kini kajing keli Henry bangin sei madan ya kajing shisha kabatan bor kaba ai mensip kibala ban hirap yangi ban syem ya kajing kermen wat hagi por kiba dumtam jong kajing im kajongi but hakabakut jong gani ke video nga kermen mapin sa yait no da kajing yo kabatamai sipang kajing sngosi kajing yo ya kadonot kajong bli barkitiar leni kirukom kebasisha ban kendo ya kita kajing jong kajing im da kajing shur ngin stang shwa da kajing itu kana sipang jong elija unong itu lupa ubalamat ya kajing kiu kebasha palat bar kajing hier shiru traido hadu kaban penjot yu elija ulung ubriu ubadan kata kajing ke bakrau bat lengba ka bor jong blay ulala man le eki kamba wat ban yele persha yaki spa mut kita kinong itu lupa jong ubal hakata kajing le ke bapala haulum karmel ke bapen ya ka bor jong blay Henry tang hadin katu kat nipor jong gani kajing job ke badan bor jong elija ula kendu ya kata kajing bat kajing tunjuk ke bajor tam bar ula sya no marwe la be ya da ke mahade Jezebel kabala kwa ban penyap no ban shim no ya kaji im kajong habau yu asngau shpang jong gani ula penki ya da kajing tik bat kajing klot hadu ba ula pet no syari klau da ke bas ngau ba don jengker mansyu lanangi pai na ka kitab ke banangkong Shekis ka lenong ka bakat kandai dekat ke basau elija la pertakum ni ngala biang ko trai to shimno ya ka jiim ka jama wat uni unong itu lupa ubak lain bor plus ngau ya kata ka jingkhia jong kata ka jingdu jingkermen Henry Blay shem la no ya haka jaga jong kata ula pha ya angel ban penbiang ya ka bam kadi bat ya elija ya kata ka jingja that ka badan kam nang ta ublay ula keren ha elija da ka sur ka bajam da ka bapen thamai bor bat ka jing thumu ka jong ka jing skosi ka jing arda ten jong elija kam shem la penlem yu haka jaka kata kila kelalong ka jaka na ka benta ka wei na ke jing kendu ka bajantam bat ublay haka jing jong ublay ula kendu haka por ka badom tam jong bat ula pengkre ban beteng ya ka jing lenti jong da ka jing shur bat ka jinget ka batamai kum taro ha ka jing jong habangi kendu ya kata ka jing habangi kendu ya kata ka jing ting ha ka jing jong ki kendu ya kata ka jing kulmar jimur ha ka jing jong kawan kata ka jing artatin bat ngijukeli jingkeli ya ublay kumni balay ngayat lengba ya kane balay yanga blay kat kini ki jing ka wei ka jing hadin jong ka wei pat nga hapan kendo ka ken blay ka me kwa ban thamu yanga lengba jong kini ka jing ki ba me ai ha ka ji me jonga Henry teng ka jing keli ka wasisha ka bangidon kam ban keli ka longkum ni kumno blay utrei lengba jong kini ka jing ka bang kendo mentah kumno lada ublay udon kajing thumu lengba kani kajing sngosi kajonga kumno lada ublay usha iki katto kani kajing jia basngosi ki omban pun pra yangi Henry ban penlong lani ban teipat yangi kajing pang kalak banlong ka palat wat kabala penmat la yangi Henry day lengba kini ki por jong kajing jenjar teng bangi ya kajing syai ka syaitam jong ublay pej ya ujuk hangne ladon ubru ubala dulut yaki bar yaka yeng kesem yaka spa bat yaka jingkwaj ka jinghia ulung ubru ubah Henry ka jingjia ka basngausi kala kata joru haduk ba ki perlok jong kila persang ban penget yu namar ba ule yaki ki babakla ba uble la pencitam yu Henry ujuk uyaine wat haba sngau tho balai bat haga bakut ujub ula kendo ya ublay ha karukam ka jelu ba ula tip ba wat lada la bandon ya ke juba baro jong kita ki ba ukendo
Henry usyanya ba kilenti jong blay kilong ham halor ban ka jing skau thu jong u kalong ham halor ban ya ka jongi Job sapuar kata khot kebasan ong kumni ngalai yo skau shipang jome da ka jing ngap ka skor Henry menta ka khamat jonga kalayo iyame teng kata ka jing pang kalong kata ka jing khang kabaleng ba jongka ni yo i ya kata ka jing yo i ka bak ham shai shepang jong ble ka weng no ya kita ki baro bat ha ka bak handu barang sa kalong ni yo i ya uble menta tongin pai den tok balai uble ha ka jing i bom jukut jong u ailat ya baro kita ka jing sngusi hangi bar sngu tho ya kane nilaban bu ilade ha ka jaka jong kita ke bru bapang lani kita ke bashem ya ka jing lanot habang yait lembah ya ke jing kolong ka basuk ban perkhat ya kan ke jing pangkum ka ke basnyu ke ka bade ban kier ha kanu ko rukom Henry kumno lada ha ka jaka bangin sngo kumta in stang ban yo i ya ka jing sngo si kum ka ka bala ban pengkhoi yangi ka bala ban penjeliu ya ka jingait ke jongi bat peli yaki khamat jungi syaka jing uble ha korkom kaba ngimpat jumat manswa perkhat kumnu lapen khoi ya keksiar da ka jing pengkhoi kaba jam da ka basat tanda ki sabon lani tanda ka Henry hakading ka jing shit kaba syurk heba ka jing khlut kaba syurk heba par hakata ka jing khlut kata jing jekhlia ka jano kum joro kata ka jing pang bonsen kalong kum kata ka ding kaba pengkhoi kaba thangno ya kata ka jing sarong ka jangi ya kata ka jing shania halade mar kata ka jing artatin ke jongi lengba jong gene ke jing tanju kaba meding kaba thang yangi bonsen imat ya kata ka jing roy kaba jeling utam kata nginang kendo ya kata ki bom ngau tenat kata kanang kampen jeliu ya kata ka jing jungi bat kaba neslam perkhat pi ya unong o shrong lene unong shna ya umau marbul uda ot lengkhat lengkai ka we haden jong ka we pat utit da uternem hau ta ustation hau ta umau marbul ha ka ju gorkom ublei teng upendon kam ya kata ka jingpang kalongkum uternem ban tit ban ot ya kita ki benta ki bomdon kam ha ka ji im jongi teng kita ki jingpang habaki wan ha ka ji im jingi kalong kumba uta unong utit da uternem ha uta umau station uwengno ya kita ki bomdon kam bat halin ba uwengno kita ki babhatam ki pauno syabar ha ka ju korukom habangi kendo ya kita ke jing habangi kendo ya kita ke jing tenjo ha ka jing jingi ublei uwengno ya kita ki bomdon kam na ka jing jingi bakata ke ka bakan sai tam na po jongi ka pau syabar ka we pa ka we ka jing ka bangi sya ka we pa ka we ka umat ka batoj na ka khamat jongi ka penwan dur yangi bat ka penjan yangi sya kata ka jing trei ka baphala ba ka jing thmu ka ba janai jong ublei na ka benta jongi perkhat ya ubri hukum Nelson Mandela ubala sya ya kata ka jing sya set patok hadu arpo hanyos nem klem ka jing bakla ka jongu Henry tang ngamhar baki shon baki bishni yo haga bakhadu enda la pelaj una patok syam lami na ka jing bitar lani ta ka jing sngusi penban umi ta ka hubor jong ka jing map ka jing etali bat ka jing khlai shisin ulo ong ya ki wiki kintin ki jing ki pempra ya ki kato kat ne ki bru Henry katei ya ki kato kat ne pat ka jing im jong Nelson Mandela ka penkan mau yang iba ka jing jenjar ka la ban pempra yang i lani ka la ban te yang i ka jing jit ka syong hakorukom kumnu pangijubab hato ni keloi ban ailat ya ublei ban penwandur yangi lengba jong kita ke jing jongi hato ngin syania ba udon hakakam wat habangin la ban yo i ya kadur ke bapura ka jong bat ladakan ni ke jing itu kana jong Nelson Mandela kampat biang ngani thoi pi ya ka jing itu kana jong ga Helen Keller kabru ka bamatla bat ka bomla ban yo sngo kelut nalut jipor ke balak khaya ka wat haplen jong kene ke jingduna jong ka kala aiman sim yaki million ngut kibru saudong jong kene berthe ta ka jing slur ka jing start pa ka jing kermen ke jong ka kala ong ya ke wiki ya kala ong ya ke wiki kentin wat la ke berthe ka dap da ka jing jenjar Henry ka dap ro da ka rukom menjob ya ka jing im jong ke Helen Keller kala pen i ya ka jing kemen bat ka bor
kadon om ha ka jinglong ki bajanai Henry ka jingla ban sha bat ka jingei ki jing jongka kim shem la batai ya ka ji im ka jongka Henry ki pen khu ya ka ki la irap ya ka bakan long ka syarak jongka jingkermen nak benta jong ki wepat hagi por bangi ngausi kalong ka basuk yang i bangin ngauba la sha no marwe kumba om dan mano bala ban ngau tho ya ki ki bangi kendo Henry hangne kadon ka jingchisha ka ba aiman sim uble om tang ba us ngau tho Henry upun long ka history jong ka perthai lang ba jong ka jing kendo jongi lang ba jong ka jing ngausi jongi bar ka long ka testimony ka jing pla shaman sin ka bakrau nak banta jong ki we shim ya kanuksa us em David ubala pensle kumus em ubala jit dauble David ulap nut bon teliki snap jo pan pet na us em sol udap da ka jing ting ha ka jim jo ya ka ta jing sha penjap na ka ti jo us em sol ha ka jing roi sam jo ngela shem ya ka jing perta jong ka ding do jing kermen Henry ni shemro ya ka jing pen bana ki bomla pen ki jong ka jing kasam kebalai pusau ka khot ka bakhat pra ka ongkum ni utrai udon hajan kita ki bala paik donut but open in ya ki bala paik donut u David utip ba ublei udon hajan wat haba ki jing kendu jo ki long ba her kat nor udon ya kata ka jing kermen ha ublei yo le si kata kalong ka baka jing pang ka le ya ka ka bahatam ka kring yangi khamjan sya ublei hakata ka jing pal ka jongi ukalalong unong pen khia jongi hakata ka jing dom jongi ukalalong ka jing shai ka jongi hakata ka jing klot jongi ukalalong ka bor ka jongi ublei ula banong wengno ya kata ka jing jongi Henry ukular ban yalam yangi langba jongka ula banong penlip ya kata ka ding Henry ukular ban yeng rengkat patni haka watla kata ka jing yam kan la ban ne baro shimit Henry ka jing kemen kan wan haka por man step laju ya tho ingi ba ublei udon ka jing thmu nak mentaki ki baro Henry hapdeng jong kita ki eryong dak basuk ngindu ya kata ka jing shanya ngikwa ya ki jing jibab ngikwa ban tip balai ki jia kumta balai ki jia long kumne ki perkhat da kumto ka long pat da kumne Henry teng ublei umju ai yangi ya ke jing patai u ai hangi ya lade uwan hajan jongi hake jing jongi but u ai jing pentengan ka bapalat ya ke jing skau tho kan mau ya ke senran ki ba shem ya lade hapreng jong kata ke eryong hakaduriau Galilea da ka jing ting bat ka jing skau kumba kin sangam jelap kila yoi ya ujisu ba uyai halor ko udaong da kusur ke bajem jajai to long slur de manga wanam shepting shem la penjam ya ke eryong mardor Henry udon hajan jongki Henry ka jingdon jong ka ai ya kata ka jingsuk yaki bat ka penken mau yaki manu balasan syar lada fiyale ya ke jingele mentagasi lada kata ka jingkhia jong ka jingim ka sngo bankhia palat epi kan mau ya kini ublei udon rengkat patpi uyo ya ke jing sngo si jongpi bat wat lada pimla ban sngo tho ya ka menta shania ba utrelang ya ki baro nak benta jongpi kadon ka jing thmu ha ka jing sngo si jongpi ka jing thmu ka badan ka tenrai ha ka jing it om ha ka jing pencitom ublei long persya yapi Henry udon nak liang jongpi ublei jengai napi udon hadan jongpi kumba ukpa uba ulong ubat yapi upen wandor yapi bat upeng krek yapi nak benta ka ka palat kata ka jing skau tho jongpi kumta lada fidang keli ya ka jing keli palai kata kalong ka babha upediang ngobha ya ka jing keli jongpi bat ngau tho ya ka jing artatin jongpi syam la ting ya kita ki umat lani kita ka jing ngau si jongpi wan ra ki show the ya ka donot jongpi
kumba u David ulale, kumba u Job ulale. Namar hagita kipor kebapi Shem ya kata ke jing palat. Ngin Shem om tang ya ke jing jubab, Henry ngin Shem ro ya ke jing pentengen, jong ke jing don rengkat jong play. Ke jing don rengkat kaba yaisa, kaba klem ke jing kelah, but kaba don ya kata ke jing it kaba klem kot. Kat bang ipun kot, na kuapan eno ipi da kawe kata kot kaba kado. Kada kot kaba keren nadu kata ke donut, ya kata ke jing kular, jong play hapreng jong kata ke jing ke jong Rom pra khat pra ko ongkum ni. Namar nga kheng ba kita ki jing sha shitom ki jong ka perthai sngi ka bamanta kim long a ru em ban ge nujor bat ka burom ka ban sapen pau hangi lada fi kendo ki a menta ka sngi kan mau kam dei ka jing kut jong ka jing yatho khana jong phi uble utre bat udan ka jing thmu ka badan burom kaba on sapen pau hakawe kasngi wat la kalong kumno ru to bat ya ka jing it ka jong phi ka baskem to don ya kata ka jing ngai ka baskem ka jing ngausi ka ba phi kendo kalong tang kalanong om ka jing tho khana baro ka we ublei udon rengkat bat phi u yalam ye phi bat u pentengan ye phi bat u perlong thama ya ki baro hakapor ka jong namar kata to shong that hakama jong Shania haga jing thmu jung batu tip ba haga jing i jung ka don bet ka jing karman to blei ungkur khu ya ka jing snap jongi ya ka kten jong blei mentakasi blei ungkur khu ya ka ying ka sam jong pi blei ungkur khu ya ka jing tre ka jing kta jong pi bat kham tam ya ka jing don kam jong pi haga jing jong pi malakasi ngin sakando pi haga we bat ki video ko blei shibon na ka menta ka borom jong blei